Khublei phi baroh. Ka Government of Meghalaya lyngba ka DERT, Directorate of Educational Research and Training, ka la pynmih ïa kane ka notice ha kaba ïa ka online application la khot ïa kito na ka bynta kito ki candidates kiba dei hapoh ka jylla Meghalaya na ka bynta ka admission ha ka D.El.Ed, Diploma in Elementary Education, na ka bynta ar snem. Kata dei naduh 2025 haduh 2027. Ha kine ki hynñiew tylli ki DIET, District Institute of Education and Training, hapoh ka jylla Meghalaya. Kita ki long DIET ha Tura, Thadlaskein, Sohra, Nongpoh, Nongstoiñ, Baghmara bad Resubelpara. Candidate kiba la pass ïa class 12 la long eligible ban leh ïa kane ka D.El.Ed bad ka marks kan dei 50% marks bad 5% don relaxation, ka mut 45% ïa kito kiba dei ki SC lane ST bad ki OBC bad kine ki PWD. Nangta ngi lah ban peit bha ïa kine, ban check, ban apply na kane ka website ba la ai hangne. Bad ka last date ka dei, ka last date ban apply online kan dei 6 tarik bnai ba 6, 2025. Te dang ngi check na ka website kam pat don, kim pat ai, kane kan dei, ka dei beit na khubor. Te hynrei dang ngi peit kane, kane ka dei jong 2024 haduh 2026. Hangne ngin lap ba kum kiei ki area ba ngi dei ban pynkhreh na ka bynta ka entrance test. Ka don ka entrance test bad kiba pass ïa entrance test ki lah ban leh ïa counselling. Ka syllabus kan dei beit ka general awareness. Nangta kane ka logical thinking lane ka reasoning, ka aptitude test, hangne don ka jingkheiñ. Nangta ka scholastic ability test, different subject areas, hangne ruh ki bun jait ki, ka don kum ka jingkheiñ hangne lane kum ka reasoning, nangta kane ka general English lane ka language. Kine ki topic kiba ngi dei ban pynkhreh na ka bynta ka entrance test. Bad ka jingkylli barim ki khlem ai ha kane ka website. Te hynrei phi lah ban, kito ki candidate ki ban sa ïaleh ïa kane ka entrance test, phi lah ban check na kane ka channel. Bad ha kane channel na kane ka playlist ngi check kane kaba dei shaphang kane ka D.El.Ed entrance test. Hangne ki don ki kumba 18 tylli ki video kiba dei shaphang ka D.El.Ed, phi lah ban check na kane. Bad ngan pyrshang ruh ban pynmih ïa ki video ba ïadei bad ka D.El.Ed ban cover ïa kine ki topic kiba la ai ban leh ïa kane ka entrance test. Khublei shibun.